Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingyo vote hakisan spa asau pulai teli ki Lok Sabha constituency hakari barok kawai hakasngi baar kalong kajing job ke pendiaw ya ke BJP bat ki paralok habok ka kenhun National Democratic Alliance bat hakajuk kapur kadai kajing ram salit jongka Congress bat ki paralok jongka habok ka kenhun Indian National Developmental Inclusive Alliance ka Election Commission of India kala depan penbenalut ya ka result bat layu i ba ka BJP kala yo arspa asau phongut ki MP ki paralok ke BJP ki bakan thup ya ke Telugu Desam Party na Andhra Pradesh kala job khat handrungut ki MP bat ke Janata Dal United na Bihar kala yo khat arngut ki MP ban Thaw Sorkar tang damarwehi ke sing san perthei ni ke kenhun Synrop dan kamban yo arspa nyopu arngut ki MP ka Congress marwei kala khamla ban le bha ha ka bakala job khandai ngut ki MP bat ki paralok jongka hapo ka kenhun India kilala ban khamle bha ha ka baka Samajwadi Party ha Andhra Pradesh kala job live ngut ki MP ka All India Trinamool Congress ha West Bengal kala job ar pakhandai ngut ki MP bat ka Davida Munitra ka Zagam ha Tamil Nadu kala job ar phu ar ngut ki MP ki weipat ki paralok ka Congress kum ka Shiv Sena Udhav Balasaheb Thackeray kala job khandai ngut ki MP nalor ki NCP Sharat Chandra Pawar kala job phrangut ki MP ka RGD kala job saungut ki MP bat ka Aam Admi Party kala job laingut ki MP nalor ki weipat ki sengsain perthei ki barit ki bajob tang mar ar ne mar iwei ki kertong shimet ru ki la job nyongut lada ka TDP bat ka GDU ki kala Rong ser bat lada ki pen e ban letlang bat ka kenhun NDA kani kan bu jing e ya ka BJP ban pen urlong ya ka jing angnut ban Thaw Sorkar biang ha ka sien ka balai nak benta ka samoi trekam 8000 arpusaw hadu 8000 arpu khandai Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong baka BJP lambat ka kenhun NDA kan sa Thaw ya ka Sorkar ka bathamai ha ka sien ka balai bar ulakam baka ni ka de ka sien baningkong hadin usnam syaja khandai spa handrupu ar baka Sorkar kan 15 yang nak benta ka samoi trekam ka balai kani ki jingjob ka BJP ha kani ka election ka khamduna bat longkhong pong bat ka e ki bala dab ya thulupa da ki babun ki nongpet perman bat lat pathai khobor ki bala ajing khen antat baka BJP bat ka kenhun NDA kin sa job hakabakin yo hapdeng laispa nyo pho hadu saus pa ngut ki MP hakawei pat kalyang ka kenhun India kan saya kendu lang hadalhi hakasngi balang nakabenta ban yatai sani kumnu ka kenhun kan le khamtam ban Thaw ikilat kilinti ban yo Thaw Sorkar kadon ka khobor ka baong baka kenhun India kala ru ban ekran bat kinong yalam ka TDP bat ka JDU nakabenta ban wanlang ban Thaw ya ka Sorkar Synrop ka bathamai